UMLA ke jirang uba sosana sotun kum utrai ke constituency haka arpnyotrik unaitung araja arpoi ulahiar bele jureb yakashnong yong khuli hadin ke jingsha thambor ki pulit ka asam yeki post electric balamang na sarkar meglaya lengba katnat MECL kabadai halor ke jingwan kan turpur jong ke jela asam kuman chupan kan mau hagasingi ka bala kata haka arpun reuterik waru MDC ka mau hati uba Charles Marngar ula syak takti haki pulit ka asam bad ringkar ki paj ba kila syak apni bor namar bek yeng scam ban yadai ka khindo ka siap jong ka jela meglaya namar yakte ka jakala tip shai ba ka hab haka raj marwet hapo ka hima milim jong ka jela meglaya halor kini ki kinrum kinram ki blakta ka shongsuk shongsan jong ki pajba hakite ki shnong khaput uba sosuna sotun ulai men se mi ki pajba da ka pentikana bula de ban chimkhia bar ka sarkar jilla halor kini ki jinga ka japut Kita kerjakan hi kepada kerjakan ke hok ke jongki nong Meghalaya te ngimpa hi ban island te ke message ke bangin rak seka sarkar hi banaduk menin ngala da phone ni honorable chief minister ngala phone ni home minister ba kane ke kerjakan ke jongi te dot kam ya ka nama katung ke je keren menta kila don ke je keren na kalian honorable chief minister jong Assam honorable chief minister jong Meghalaya na ka banta bakin find out a solution aku bidai baki nika dispute nika ai ka ba nga subat penpau la iron lang kini ki press ki media nika por kai ba nga subat penpau ba ka yong kuli hi kam don hakan list jong the dispute te ngi kum ki nong mikmat kum MLA MDC ba ki nong mikmat jogari bhoi hi boro boi jogari bhoi district boi constituency ba fair ngiru ngi don ya ban yeng lang nam ta ki pajba namar bangitip bakane kam dan dispute tingim po ban create chu kinuguno gi dispute haga jala haki border areas ki badan haki jungi hindai ngi de ban find out ni po ba sarkar kan find out the solution na ka bansa kumno ba video ban ye ya ka jingsisha baki ba haki ni dong haka thai ni sa haki border kin imsuk kinum dan haki no ki jengsha pen siet pen ting lane ba kinum dan haki no ki jengsha pen wet na ki weipat ki badai na ki weipat ke jela